Oh, belai syanga. Belai bait, belai bakadar. Ni ai ngu yo belai, ni snyo ngu yo belai. U belai jeng i long belai babah. U baslai u badap ke jing i. Ni long kumne pi long kumne de ke jing bah ke jing i jong belai. Ka burom ke jing ro ngi ai shu belai. U belai jong i yau ta u de u Jesus Christ. Ulong badai ban yo ka burom bat ke jing ro. Nyanda ai lut shu baro. Nga ai ku belai i je pi ki para bangai ki be i hau Jesus Christ. Bat ke baju ngap parabor ye ka ktin ke jong belai. Bat ke baska skor ye ka ktin jong belai. Bat ke be i yo belai. Nga ai ku belai i je pi wei pui baro da ka jing i ke jong Jesus Christ. Lang ba ha ke kerteng ke ba em ke badan bor ke jong try jing yulong Jesus. Bat jong kene ka por kene ka program jong e bat kene kata ka jing duai ya ka bangin duai namta jong pi ki long kemi bat namta jong pi ki long paro ya ka bangin yo i ka ba pi tho message ba pi don kam ka jing duai don na pedeng jong pi ba mat ka jing e haying hasam jong phi bat don na pedeng jong phi ba kandu ru i ke jing pang bat ke jing shitom ba sha te sha khom ka de khot met jong phi ngin duai bo blai un pen khia ke jing pang jong phi bo blai un weng ke jing shitom jong phi bat ngai duai ru nam ta jong phi ki long kemi ke babun ke bangi i ba phi comment ba phi don hapdeng ki jing khia ka do not la ne ke jing kendu ke jing im jong phi ki jing e bat don na pedeng jong phi ru ki ba kwa ban yo ki khon ke babun su ke phi kwa ban yo khon ha ka jing im jong phi ba na pedeng jong phi babun bun snem pi shong kha han re pim yo khon ngin duai ne ka banta ga jong phi kine baro ha kene ka por ka ba kenta bat phiru pendam ga jing duai hang no fidon lek dalade phiru tre shitom ban pendam ga jing duai haswa begini duai tu ini syak skor ini ke ketin jong belai ke boong naga ka sitiu Paul apostol cekinong Filipi so cisien ka sitiu Paul apostol ceka Filipi saulonong dekat ke basau ikin tien ke boong kumne to pin ya kemen no hau try halakasngi so cisien to pin ya kemen no hau try halakasngi te nga ong pat to ya kemen to ai ba ka jing ya sha jong pi kan pau haki breu baro utrai ulajan wat kuslai ya ka ai ro hanrai haki ai baro da ka jing duai bat ka jing kerpat lem bat ka jing ai ngo to pin pentip i ka jing pan jong phi shau belai te kata ka jing suk ublai wa palat ya ka jing shampang baro kan ri jai keng ya ki donot jong phi bat ya ki jing mot jong phi how Christ Jesus kene kade ka ktin ke jong belai ka baong bat ke bakren yangi ki bangai ye phi ki bangai ye phi ki long kemi ye phi ki long kpa ye phi ki kon samla ki be i yo belai ki shikri jong belai bat kita ki batrang ki basliang ki bakendu ki jing e ki ba mat ki jing e ka ktin jong belai ko ong to ai ba ka jing yai sha jong phi kan pau haki breu to ai ba ka jing yai sha jong phi kan pau haki breu
tin jong belai ka ong ngi wat kuslai hak ai ru henry hak ai baro hak jing duai hak jing duai ban bat da ka jing kerpat lam bat ka jing ai ngo bat ka jing kerpat lam bat ka jing ai ngo to pin pentip ya ke jing pan jong phi shau belai kano ke badon kam hak jing em jong phi kino ke pangidon kam hak jing em jong ngin pentip shau belai bat ya ke bangis nyau tu ya ke bangi tip kalong ba ubala ban yarap yanga ubala ban yarap ipi tang ublai hi tang ublai bala ban yarap yanga ubala ban yarap ipi ladangi ma de jing ni kendo ege jing ye ke bangi tip kalong tang ublai hi ubala ban yarap yangi leng bah pedeng ke jing ladangi kendo ege jing haying asam jangi ye ke bangi tip tang ublai ubala ban yarap tang ublai bala ban yarap yefi ladapi mat ke jing pang ladangi mat ke jing shitam ke bangi sngau thu long ba tang ublai ubala ban penkhia yanga bo penkhia yefi une ublai bangi shikri une ublai bangi mane une ublai ubangi shikri une ublai ubangi mane ulong blai badan bor bat ulong blai balak barok ye ka ba om dan blai shu du wai pat nalor une ken em om dan blai shu nalor une om dan blai shu ubala ban pen khia ye fi bat ubadan bor ban pen khia ye fi ru kum chu la don na preng ye fi kum chu kum bang ye i ba fi comment ba bun snam pim dan kon bat ka wei ka long bangin duai na mata jong fi nang ne ni duai na mata jong fi nang ne bat phiru duai men met men step yam lan yara khmat jong belai to pan nau belai to pentip ye kata ka jing don kam jong phi pentip ye kata ka jing thrang jong phi pentip ye kata ka jing sliang jong phi show belai bat no belai jong e un jubab barun ai ki khon chenrang khon kan thai ye phi ngin duai mata jong phi ko ki lok ki be e au jisu ni duai na mata ka jong phi jong ne ka por hangno phi don to ye si mentalang bat ngane ka por ka bangen ya duai lang ya ne ka por don bat ini sikri jong belai ini si mentalang ini bu jing duai lang na ka banta ka jong phi to ngin ya duai lang try nga ai ngo eme ablay jangan nga snyaw ngo eme ko try jangan ka por ka bakenta try ni don ablay ka ka kamera ko try ni don ablay ka jaka ko try ablay ni wan shame ko try ka do note ba ka jing em ka jing mo jange ni wan ban shong ban dam crop ka slak jot ki ba ko bat ki bakenta ngi jame ko try jisu blay nga duai ko pa be try men ya rap lam apa be jangan ko try ngi ko jisu lang ba ki lok bat kini ki paralak ablay be jangan ko try ki ba mat ablay ko try ko jisu ki jing ka jing em jang ki kendu ablay ki jing ka jing em jang ki ko try ka ba bon sen ki umat jang ki jau ko try ka bon sen ko try ka dok not jang ki ba pat ko try ka bon sen ko try ki sngau si ko try ka bon sen ko try ki khoslai ablay jangan ka bon sen ko try jisu be jangan ko pa ka ba ki yam ko try ka ba sngau kurmat la ka jang jing em try lang ba ki mat kendo kene ki jing ablay nga duai ko pa be ya rap try kini ki lok kini ki jor ablay janga men ai bor ki ablay kin job ke jing ko try ablay janga ko try jisu men kene de ktang de sankti blay ke jeme ko try ye ka men ya rap ki ablay janga ko pa lang ba ki jing ko try ba ki kendo ka ba ki mat ko try ablay ai bor ki kin job ke jing ko try men pen shat borike men pen ko borike ko try be jonga ablenge duai mentagi ba pang ba shitam ko try
Edi ka jing pang ko try, bat ka jing shitam ka baki mat ko try ka jing em jong ki, ka jing pang ka jing shitam ko try, ka ba shate sha khom ka de khot map jong ki ko try, ablay ka bang tip ko try ka bang sngau thu ablay jonga, kalang ma meu blay ba don bor, tang ma meu blay ba kraw bor ba la ko try, ban ping khia egi ko jisu be, ye ka jing pang bat ka jing shitam ko try, ka ba te ka ba khom ka de khot map jong ki de baro ko try, ni da sneng ka jing pang, ha ka kerteng ye meu jisu try la veng no de khot met jung ko try la pen khia e ko try kin yo mat ka jing pen khia jame ko try kin yo diang ka jing pen khia jame ko try kom ne ablai kin pdiang try eka jing pen khia jame jisu bi jonga try rap eki ablai jonga try isnelem ko pa ke jing em jing ko try men isnelem ko pa preng ke jing pang ke jing sitam rekom cho try eka men ome khon sweat ko try eka men ome rangli ke ko blai jonga eka men don ring ken lem ke jing em jing ko try jisu bi ablai jonga om don blai shoot the way pat ubadan bor ba kraw bor om don blai shoot the way pat ba khlitam na lor jome me don bor me la try ban ping kia eka ke jing pang bat ke jing shitam ke jong ki ko try ablay nge duai ko jisu be jong ko try leng ba ko try ni kong ablay ke bat rang bat ke bas siang ko pa bat ni pediang ko try de ki khon na me ablay nge duai ko try rap et khot me jong ki ko try pen bet ablay ki thit ki jau ba ro ko try jisu blay jong pen bet ke khot me jong ki ko try ablay ai bekan long normal ke khot me jong ki ko try ablay rap le me ki ko try kin yo diang ablay e ke bekin pediang ko try Jesus de kon shen rang jong ke ega bagin pediang di kon kan thai jong ki ko try ega men ai ki ablai men kar kho ko try ke blai jong ablai pendap ke jing trang jong ke pendap ke jing sliang jong ke ko try ya rap blai ke ko Jesus isnai ablai kan rat ye ke ablai jong sngau sun elem ko try ke ni ke lok ke blai jong ke bat rang ke sliang ke bakwa ban yo kon ko try ablai men ai ke kon shen rang men ai ke kon kan thai ko try ya rap blai ke Jesus nelam ko try ke oh blai janga ko try be medai blai ba crowbar bat melong blai ba don bor melong blai ba klik tam melong blai ba halor tam try ek ba om don blai shit don halor jong me ko try oh medai blai jong you Jesus blai ba crowbar blai ba don bor blai ba halor blai ba crow oh melong blai ba la try om dan ablay kena bam la bat kemat jome ko try baro ablay kalong ke bala hame ko try Jesus oh melong bakrau melong bakrau melong blay bakrau melong blay bakrau melong blay ba don bor mela try Jesus be ban ya rap ege jing ege ni ki lok ko try ban pengkhia ege jing pang jom ki ko try mela rekom jo ban icon ye ki ko try ken yo ite kon chen rang kon ken thei jom ki try ker khoi ki parlok ki lok bar try nga IT try ablay ngi bu tie me try ngi duai blay ngi pa na me kon rat ni kerteng Jesus amen amen ublay yo ban ker khoi fi ki long kemi ki long pa ki kon samla bat nga ong fi ngi dei tang ki nong Christian fi ka jing duai ki baro shang ka jinge ka jong pi how blay ublay chem singo baga jinge jong pi bat pin yo diang ka jingker kuno blay pin pdiang ka jingker kuno blay te ken mau pi ro pim de ban shong thai pim de ban ngap jar pi pen klanyi la de ban duai men mit men step kerpat syo blay pentip ka jing pan jong pi syo blay anda pilen ya rakmat jomblay hakawe ke sngi pintiap pinyo diang pinyo ot pinyo yo jingker kuno blay pinyo ot yuso batiang pinyo ot yuso bakamen rekumjo ublen ker kuwe fi barok na mentaka borom jengo amen amen